Banyale persya ya kerukam batai lani kerukam hikai jangki Protestant ka balang Katolik hakata kapor ka wanra da ka counter reformation ka bamut ka wanra ya ka way ka jihikai lingba way upadar Jesuit ubakerteng u Francisco Ribera une upadar ulat hau ya ka jihikai ka batumai ka bangitip kum ka le day po ing mani ngala day ben ong ipi yero you try but don pedeng jong pipinong hallelujah le si pinong hallelujah ngangan ong yero you try Henry wala pidon hala ki jong giyeng gisam ngilaban le ketan day to ngangan ong yero you try pipo do nod ong hallelujah yero you try tiba pi ong hallelujah hallelujah yero you try ay ngo yo blay bangidang yo ikni kalat ben snap iktin ki jong u nekaway kapor skway pat kan poy kapor kabangi trang ban ngap iktin jong bleng inom yo shu nong itulpa kitin jong bleng kala kren ikni kajing ka nem snew om ka nem snew ba yeday bat kabam Henry ka nem snew bangin yo shu ban ngap iktin jong bleng ngila dep mat ikata kapor COVID-19 bangi kwa ban once kayeng ka jong bleng ngim yo ikalan ko ki perlok prajor ngait skem ba menin pila yo ikubor bas yu tanat menta kasngipan ngin yo yak way ka topic ke baki breu ki confuse ba kabam patslem kami gini kamat pedeng ka bong spang jing rong no ka jar jar kyong bo jisu nom wan kan sujiano marway ban don gi breu pediang ye kani concept ni gini jing hikai ban menta ka met ngin pen hato ka ta ka jing rong no ba jar jar ni secret rapture hato kan don na em But inong kren jungi hakani ka mid lani hakani ka sngi ka baar de pastor lani church pastor Amri Lengdo. I pastor Amri Lengdo I he isan hakasnong umulong wa ijer Henry ide na wa ijer. But hadin kata ila tray kum missionary hagbe bon sen pa bon snem ba hadin kata ila long church pastor hamokayaw la hikay pat ha 1000 missionary pat hadin kata menta ilong I church pastor hatad atangbuli menta pat ilong I church pastor hatangbuli and rishwabing ay ka porsi nga pediang siu bhai pisisin pat hakne ka sngi ka baar jo jinga sengye lap jongi lapidon hakno ka jaka hakno ka balang walangam yo ipi walangam ito ipi Henry utry utip ye ipi baru ito ipi baru yo I ba pisngap igini kubor I share igini ka link rush kway kat bakinang yo ye kalat ban sngap ye kubor te shwa bangin ay ka porsya I church pastor ilengdo nga kerpat ya Miss S Maulong bain once kmat ban ay gi kajing pulis dang bat kajing duai bat hadin kata ngin lek vut ban sngap ye kubor ye kitin jomblay nang ba I pastor ilengdo kajing pulis dang jungi kani kapor kat lashim na Matthias kalau nong ka ba arpu saw kdukot ba saw po bat saw poi ka ongum ni on da kumta arngut kinya don hakata kalengka yo way on shim no te you way pat la I no saw poi arngut kinya shong tiliat ha kajing tiliat ya ka way lashim no te yo way la I no kani de kajing pulis jungi kani ka por but ngakwa IP baru pandemic klik jong pi bengin ya doai jusubi ku beli sebuah try juno kat ni kene kapor kaba ngiyo ben ngiyo sngoe ka tin ka jong me ka khur kum jo I pasta I lengdo kat ba ya sami ka khubor ka jong me kene kapor ku khu atrai ya ki pai lang ka jong me kat ba ki sngap ba cha skoe ka tin ka jong me ku khur kum jo ya ki dekat belang jungi bat kum juru ki parlok parojo jungi ki bas ngap la jong ki yang ki sem ka jong ki knamba I kat ba I pasto I ya sami ka tin ka jong me na ka khubor ka tin jong me ka knamba kan sho sa ka donu jungi ku kum jo ki parbangi jungi ki badon haying hasam jong ki kum jo knamba ka ki khubor ka ki asunga ka ne ka por ba kan sho sa ka donu jong ki so ta jubab jing jai jing na ma bata po ka jungi psu mak po panji so amen daga baburam ya pi aku aban pediang skum hai pi baro kinong pet ya ka video bat ya ka jinga seng yalap online baru blay un kurku ya ka por ba koridor ba pila pelaj ban ngap ya ka kubor jong ublay hagan ka por ngaku ban itu pi ba ka kubor ka bangin kran menta ka sngi ka kubor ka balong sensitive ba handrai hashwa bangin ya ai comments jongi
ngakerpat pi ban sngap yani ka kubor na da bas dang hadu bakut kum juro kat pi sngap but ika bible haka kti jong pi but but din yangi kat bangi sngap lane pi shashkor yani ka kubor but pin yo shibon ka jingker kum te ka kubor ka bangini kran hagane ka por ka dei ka kubor shapang ka jingrong no hatu ka dei na ka bible lane na ubreo haswa bangin ya shakmat to ini pendam hak jing duai ko ka jingi bah beneng ni wana kamat jume hagane ka por ban pendret yala de hakmat jume namar ngis ngotho bangi kum ki breo ngi dei tang ki breo ki bathali emdon ai halade handrai ngi kerpat ame ba min pendap yangi do mun semu jong me kam tam kat bangi yai leng ba ka kubor ban pule ya ka topic ka ba kongsan bangin yo ya ka jing sngo tho ka ba shai kat kum ka ktien jong me ba bangi yo ya ka jing hikai ka ba shai nga kerpat me ba min aingi ka mun sem ban ya samro ya ka shiki wai kubla shibon me ya sngo ya ka jing pan jing kerpat jangi ni pan ngi duai ha ka tu jisu amen ka jing hikai shapang ka jing rong no ba jar jar hatu kalong ka jihikai na ka bible lani na ubreu hoi ka jihikai shapang ka jingrong no ba jar jar ka dei ka jihikai ka ba pau perthai menta ka ne ka jingai ka hikai o jisu un one ha ka ba jar jar in secret but kito ki balak pengkre kin sha ring no shabneng kat ba ki barang sapat kin yai ling ba ka por jong ka jinjinjar ka ba hinyau snam ka jingkeli hatu ka ne ka jihikai ka donni em ya ka nongrim baskem ha ka ktien jong ublay hatu la pen shong nongrim ya ka kat kum ka ktien jong ublay ha ka ne ka kubor ngina pai sha ka bible ban pule lada ka ne ka jihikai sha pang ka jingsha rong no ba jarjar ka long ne em kat kum ka ktien jong ublay lani ka le tang ka jing thau jong ubreu ka jihikai ka ba wanra da ubreu ban yo ya ka jingshai halor ka ni ka topic ngina pai sha ka tinrai nangno ka ni ka jihikai ka wan mano bawan ra ya ka kumba sanspa snem menshwa ka don ka jingya ki ka bala tip kum ka protestant reformation but kala pengki ya ka ri europe barok ka wai but la pen kalaru ya ka history jong ka pertai ka ni ka reformation ka wan ra ya ki babon ki jingshai la ni ka jingshisha ki bala klet no ha lingba ki history jong ka balang kristan baro shilenter but kaneka reformation ka wanra ya ki babon ki jingshisha balaklet but ka penpau ya shibon ki jihikai bakla jong ka balang catholic hagadagapor what ban penito ya ka balang catholic lene ka catholic system kum u antichrist hagadagapor u antichrist jong ka kitab jingpen pau what's ngatho bakla nga klem wan ban penrem yano ka yakano ka balang handre nga wan ban presenia pi ya ka viewpoint jong protestant hak ka por te kumta ban yele persha ya ka rukam batai lani ka rukam hikai jong protestant ka balang catholic hak ka por ka wan ra da ka counter reformation ka bamut ka wan ra ya ka way ka jihikai lingba way upadar jesuit ubakerteng u Francisco Ribera une upadar ula thau ya ka jihikai ka batmai ka bangitip kum ka futurism but kane ka jihikai ka tho ba ki jinga thola pa jong ka kitab jingpen pau ki dei ki bansa jia lane ki jingjia ki bansa jia hakala wai ki bala jia ha ka klimat ka ba ki im ha ka por te kumta upop lane ka balang catholic kat kum ka jingbatai jong upadar Ribera uang bakim la banlong u antichrist namar ki jingit holapa kin sajia nangne shakmat kane ka jihika jong ka futurism kala ya le persha ya ka ai ka baki kristan hak to por ki ngai paro shikata ki protestant ki ngai baka jingit holapa jong ka kitab jingpen pau ki dei ki jingjia ba shisha ki bala ja lingba ka history ka bala yai but ki protestant ki ong ba ki katto kan ne ki jingjia ki la jala pa but la pendep yaki but don pat ki jinget hola pa ki ban sa pendep hanre ban penbakla ya kan ka jingai jong ki protestant u Francisco Ribera uan rano da kan ka jihikai ba tumai ba ki jinget hola pa jong ka kitab Daniel ba kitab jingpen pau ki dei ki jingjia ki ban sajia syaka lawai ke wan shakmat shushu Ribera uong
Baru kran syapang kanika jing tho lapa syapang ki hinyau peu tayo naka kitab Daniel. Baru angka ne ka shi tayo jong ka tayo bakhadu jong hinyau peu tayo ka day ka jingjia ka wan syakmat. Ka baki Protestant ki ngai baki hinyau peu tayo jong ka kitab Daniel ka bakhandai ki day ki jingjia ki bala debjia. Hadu ki sngi jong Jisu. Te lada pikwa hoi pikwa ban sngo tu syapang gini ki hinyau peu tayo pila ban phone how new number ban ngin ai pi ka jing batai ba company ban yo ban shy syapang gini hinyau peu tayo. Ini ai pitang biang. But house nem ka prosper la don way ubreu ubakerteng u John Darby une ula shim ya ka jihika futurism jong u Francisco Rivera but ula penjanai shushu ya ka but ula ong hashwa ba ka hinyau snem ka bakadu kan wan ka hinyau snem bakadu jong pertaikan wan on wan shwa ka jingrong no ka ba jarjar ya ki riu khoi jong ublai utho ya ki ba bon ki kot ban pen sapriang pai ba yang ka jing hika syapang ka jingrong no ba jarjar wong kumba ong u Francisco Rivera ba ya ki stayo ka ba mut hinyau snem on pen kendria no syaki syakalawe ka ban sawan but hashwa ba kata ka por kan jia ublay unwan haka ba jarjar ban rongno ya ki riu khoi but on dala dep rongno ya ki riu khoi kita ki badang sa kin yai lengba ka jingjinjar hado nyosnem hoit ka Bible ka kran syapang ka jingjinjar hoit kin sadan ki jingjinjar ka ba kraw hagi sngi ba khado handrai ka Bible kamju hikai bakan long nyosnem kata ka ka jika jong o Francisco Rivera u Jesuit u padar Jesuit te kumta ka jingkali nangno u John Derby lene u John Derby u yo ya ka ne ka jingperkhat ba pela syapang ka jingrong no ba jarjar bat ke hinyos nem ke jingjinjar ka juba belengkot om naga Bible handrai na Scotland naga wai ka kentai in sapule syapang jongka bat na opadar Francisco Rivera ngini pule house nem ka prosper lifeo ha Scotland kadon ka wai ka kunhun ka bala tip kum ka Plymouth Brethren balayalam da u John Derby but laong ba kat ba kidang ya seng ladang yarwai kata kapor lawan ka jing ipau haka way ka kena kentai Scotland ka badang kat sansnem kerta ka bakerteng ka Margaret MacDonald laong ba kalayo ya ka jing ipau ba ujisu un wan shim tang ya ka way ka kunhun kinonget sha beneng om ya baro kat ba ki way pat kindang sa haka nega pertai bani kendo ya utau antichrist but ya ka jingjinjar bakraw te John Derby haka ta por ula shim ya kiniki arli ki jingjia ka jing ipau jong ka nega kena but ka jihikai jong u Francisco Rivera but ula penyadai yaki ula shim yaki but ula penjanai yaki u Francisco Rivera u ong u blay but kini ki jinga thola pa jong ka kitab Daniel ki ba hinyau snem lani ki stayo kin sajia ha kisingi bakhado ushim ga nega benta but ushimro ya ka jihika jong nega ya ka jing ipau jong nega kena ka baong bahashwa bo Jisu un wan un shimshwa tang ya ki bangai but ki ba pop kin sa shwa hangne ha pertai bani kendu ya tau antichrist te kumta utau ya ka nega jinghikai ba ki ba hok on sha rong no hinyos nem hashwa ka por jong ka jingjinjar but hakini ki hinyos nem jong ka jingjinjar ki breu ki bampat syak rong no kin yai lengba ka jingjinjar ka ba kraw kini kenduk yo tau antichrist kan nega dei ka jinghikai jong u John Derby but ula pensa priang ya kan nega jingai habarok ka wai ka Europe habarok ka wai ka USA but kalau long ka ba paunam ha la boro ya ka la kentum ro ya ka ha ka wai ka Bible ka bangi tip kum ka Scottfield Reference Bible kumta kan nega de ka tenrai jong kan ka jihika syapang ka jingrong no ba jarjar shabneng ka klem wan na ka Bible handrei na ka jihika jong padar Jesuit but na ka jingpo snew jong ka wai ka samla ha Scotland bala penjana ya ka da John Derby menta ngine ngam jeleu sha ka sha ki jingtho ba khoi jong ka tin jong ublai ban pule
kumno u Jisu unwan. Hato unwan kumba u John derbai uong hakabare lane unwan hakaburam haka jingyo I jengki kmat baro. Ini pule ya ka Bible nengkong Thessalonica lanang ba saw khat ba khat ndrew ka Bible ka ong na ba try unwan here nabneng. But ka jingrisa da ka kten sawa u angel rangba. But da ka turoy u blay but kita ke ba yap ha o Chris kin yami pat shwa. Onda kumta mangi ke bedang ngin yakibala pensa on rongno yangi lembat kita hakilo yakabania syam ya utrai ha sinbneng kane ka dekat ka kranshai ba u Jisu unwan da ka jing risa shushu ka ong ba unwan da ka ten sawa u rangba angel ba da ka turoi jong ublay ko ke perlok perkat hato pin tarai ba ka ta ka jing sawa u rangba angel kan long ka ba jarjar Barka turoi ublay barka jingput jangka kan long ka ba jen kin pen pai ya kel jang ka beneng ka Bible ka ong baka ta ka jing sawakan pen kero wat ya ki ba yab ka jingwan jong u Jisu kan long ka jingwan baki skor baro kin yo smiao kane de ka jing hika jong de dekat handrai ontang ki skor ban yo smiao ka Bible ka ya thoro yangi baki khmat baro kin yo I haka jingwan jong u Jisu kaba jarjar kabam yo I jing pen pau kala nang ban kong khat banyau hakmi unwan hakil o but ka khmat baro kan yo I yau shushu ka Bible ka penya day ya ka jingwan jong u Jisu bat ka leile Matthias kala nang ba arfasau khat ba arfanyau ka Bible ka ongkum ne na ba kumba la mi no ka leile na mi ngi bat ka shai hadu sep ngi kum taru kan long kata ka jingwan jong ukon obreu ka jingwan jong u Jisu kan long ka ba sawa jam baki skor baro kinyo sngeu bakan long ro ka ba pau pertain kat kum ka leile baki kmat baro kinyo I shushu ka Bible ka hikai ba u Jisu unwan tang ki skor kinyo sngeu tang baki kmat kinyo I handrai unwan bat ki kunhun jong ki angel bakhoy nabneng kan long ka jingwan ha ka buram Matthias kalanang ba arpasan gar khat balai way on daw kono bre unwanti ha ka buram jong u barki angel baro bakhoy baro lembat u on da kumta un shang halor ka ket ka buram jong u ha oit ka Bible ka hikayangi ba u Jisu unwan shisha ha ka bare ban rongno yaki kon jong u shabneng ka jing rongno ka bare handa ka jing rongno baki kmat barok kinyo I kiskor barok kinyo sngeu ha ka ba jarjar ka day ka jingwan baki skor barok kinyo sngeu ki kmat barok kinyo I bar ka jingwan ha ka buram ka jing hikai jong ka jing rongno pa jarjar ka hikai bahadin ka jing rongno ki baman ki barang sa kinya kendo yaw tau antichrist but kin yailung ba ki por jong ka jinjar ba kraw handra ka jingkeli hatu ka Bible ka Kristiyane ya kanim haba pa siya ka ktin jong uble ngi siyam bahadin ka jingwan jong u Jisu ka Bible ka hikashay ba dan syo ka mansim ka badang sa hang ni pertai baro an penjotno pai bat ngamenta ar ki Thessaloni kalanang ka ba ar ka khat ba pra ka Bible ka ongkum ni onda kumta un pen pau no ya uta ubom niau hukum ya uba utrai Jisu un pen yap da ka jing persat ka shintur jong u but un pen dam no thiau da ka jing pen pau ka da ka jing wan jong u ngap perlok ki ne ki no hikai jong ka jing rong no ki ong ba Jisu un rong no but ki baman ki dang sa hadu nyau snem handa ka ten jong blai ka ong ano Jisu wan baro un pen jot no ya kiba baman ka Bible ka kranshai baki baman ya ki baman on pen yap but on pen janno ha ka jingwan jong u Jisu don shu ka lat ban kala ka bamun pen ban ka Bible ka hikai ba shwaba u Jisu wan ka lat jing isnei kan good don shu ka lat ban kala ka bamud don shu kita hinyau snem ban kala ka bamud tu pule bat nga jing pen pau kala nang ba ar pu ar ka khat ba khat wei bat khat ar ka ongum ne uta u bam hok unang le bam hok utaw ba tingit unang le tingit utaw ba hok unang le hok bar utaw ba khoj unang khoj khadar hakmi ngan wan kloy bat ka nong jonga ka long lem bat nga ban ai nong how way pa way baro kat ba
kat kumba long ki jingle jong ha ka jingwan jong jisu ka dai tang ka jing ai bai nong bat ka por ben kala ka dai menta kumba hikai ki nong hikai ka jingrong no ba ansa don ka lat ben kala ha gini ki hinyos nem ka bible kam ju kristiani kata mentang ini kren ya ka jingma jong ka jing hikai siapang ka jingrong no ba jar ki ki jingma ba ka jing hikai ka wan ra ki don shibor ki jingma but mina pule ka bible ki ne ki jingma ka bible kam kristian ba ka ne ka jing hikai siapang ka jingrong no ba jar ka wan ra ki don ki jingma la dengi ngai ya ka ne ka jing hikai ka don ka jingma ka ba kraw la phi ngai ya ka ne ka jing hikai ba kan sa don ka jingrong no ba jar kat kum ka jing hikai jong ki ong ba hashwa ba ki por jong ka jing jar kin wan ublay unrong no yaki bakin light na ka jing jar ba kraw kat ba ka bible kam kristian ya ka ne hoi ublay ukular ba unlong rengkat barki kon jong lengba ki por jong ki jing jar ba kraw hanrei uklem ong pan rong no yaki hashwa ba ki jing jar ba kraw kan wan kan ne ka por jing jar kan long ka por ban tenjo ban penjanai ya ka jing jong ki bri jong ublay ban pengkho yaki ban pelong yaki ki kristan ki ba shisha ban pengkre yaki nak benta ka beneng hoot ka bible bar ka kitab jing pen pao ka kren syapang ki jingjia ba khadu ki ban sajia ha ka protai ha ki singi ba khadu ka ya thoro syapang utau dak jong brat klau ka ya thoro syapang kata ka jing jar ba krau ki ban sajia ha ki singi ba khadu hanrei ka bible ka aya kini ki jinga thola pa ban penkre yangi ka kitab jing pen pao ha ba kren syapang ki breu jong ublay ha ki singi ba khadu ka ya tho bakin long ki breu ki ba yaisha tu puli bat nga jing pen pau kala nang ka bakhat saw khat ar hang ne ka don ka jing yaisha jong kita ki riu khoid kita ki basumar ya ki hukum jong ublay don jing rong no skap ha ban pelai ya ki breu jong ublay naka jing jar ba kraw hanrei ka bor jong ublay kan senran ya ki breu jong ublay lengba ki por jong ka jing jar but ka bible ka hikai ba ki riu kho ha ki sngi ba khaddo kin long ki ba yaisha but yaisha ni ha ublay lengba ki por jong ka jing jar ka jing ma ka ban kong ba ka ne ka jing hikai sha phang ka jing rong no ba jar ka hikai ka de gane ba ka ai ya ka ne ka false security ba ya ki kim yai lengba ba ki riu kho kim yai lengba ka por jong ka jing jar kum ta ka bible ka ong ngidan kaman shani ha oblay ngidan kaman wat ya oblay ngidan kaman long kiba yaisha bar kiba bat ya ka jingai jong jisu namar ngingin yai lengba ki por jong jing jar ta ba ka jingkermen ga de gane u jisu undon rungkat bat ngi lengba kito ki por unong ya da jangi hanrei ban rong no yangi ka jingrong no ba jar ka wan raro ya ka wei ka jingma namar kahikai ba on ailat biang nya ki breu ban kelak pamut hadin ka jingrong no ha kita ke hinyo snem jong ke jing jar han ka bible ka kranshai berkam krisyan ya kane ka jihikai ka bible ka kranshai ka ong mentaken kata ka ya ba diang hun hakmi mentaken kata ka sngi jong ka jing pen ar karin kalan ka ban reu ka khat ba ar don shu ki hinyo snem ban kela mentah ka deka por ban kela mentang ili iya arli ke jingma jong ka deka jinghikai nengkong ka aya kata ka false security baki bri jong blai kim yai lembah ki jingjinjar bat ka baar ka aya ka false hope bahkan sadon ya ka jing ya ka lat ban kela ka pamut haden pat kum ta ile iya arli bat ka wan raro sakawai pat ka jingma berkata ka deka jingma hakba penbakla ya ki dekat Bible jong ka Bible kapan bakla ya kurkom sngoto ya ki dekat Bible jong ka tin jong ublay mentang ini pule ningkong tasol ni kalna ka basan ka dekat ka baar ka ongkum de namar pihi pitip biang bakata ka sngi utrai unwan kumjo kum unang to menmed kani ka dekat ka ongkum ta bon wan kum unang to menmed kinong hika ka jingrong no kiong bo jisu unwan jar kumunong to hanrei kan ne ka dekat
la ngis ngap yakinong hikai jong ka jingrong no ba jarjar ngin sngo tho bakla ya ka namar ka ne ka khot ka klem ong ba jisu un wan ha ka ba jarjar handrai ka ong ba ka por jong ka jingwan jong jisu kan long ka bom tip ka bom la ban tip de kumta jisu la ne ka khot ka klem theo ya ka jingwan jong jisu ha ka ba jarjar handrai ka kedau ba jisu un wan ha ka por bom don batip de kumta ka bible ka pensyai Matias kalau nang ba arpo saw kan khar ba sapo ar ka ongkum ne namar kata tu syarai na ba pimtip hakanoma ka sngi ba utrai jangpi unwan sa chisin ka jinghikai jong ka jingrong no ba jarjar ka pen sngo tho bakla yagi khot bible bangin pude sa ka waipat ka khot ka bala pen sngo tho bakla de ki jinghikai jong kiniki no hikai jong ka jingrong no ka khot ka ba ar ka ongkum ne Lukas kalau nang ba khat nhiều lai po sao hadu lai po san kong kum ni nga ong ya phi baha kata kamit kindon arngut hagaway ka jingthia ya away on shimno ya away pat on it no arngut ki kin thai kin ya tliat lem ya ka way on shimno ya ka way on it no arngut kindon hak lang kha ya away on shimno ya away pat on it no ki ong ba yi ki ba hok on rong no hanrei ya ki bamman on pensa kata kadai ka jingika jong kirong no yaki bomman on pensa hado hinyau snam handai tungin ya pai syaka ktien ke jong play ban pule lada yaki bomman on pensa on pen im hado hinyau snam Lukas kalanong ka ba kha nyau ka ba arphon reu arphon nyau pule ya barok ka wai kalanong ka bible ka ongkum ne haswa ba ublay un kran chapang ya ka way on shimno ya ka way on rong no ukran chapang ki sngi jong unowa ukran chapang ki sngi jong ulat ka bible ko ongkum ne Lukas kalong khat nyau khat ba arphon reu ba arphon nyau te kum ba la long ha ki sngi jong unowa kum taro kan long ha ki sngi jong ukono breu kia bam kia di ke shangkurim la pene shangkurim tan anda ka sngi ba unowa ularung hapo ke yingling menba kata ka jingslei kalawan but kala penjat no yaki barha hakane ka jing batai la ong ba yaki bomman la penjat no om syam la pen im yaki hado hinyau snam om syam la pen sa yaki but jisu petang biang kat ba arpo prawang kum joro kumba kala long haki sngi jong ulat klia bam klia di klia tet klia de klia thong bat klia te handrai hakaka sngi ba ulat ulami no na sadam ublay ulapan hap slap da ka ding but da ukendok na beneng but ulapan jot no yaki barok sa chisin ngi i ka bible ka klem ong ba yaki bamman on pen sa hado hinyau snem handrai ka bible arsin ka ong on pen yaki bamman on pen jot no yaki bamman on pen jot no kin senran jong jisu ki keli lengo hangno ki to ki bamsha ring sha beneng kin don hangno kin don Lukas khat nyau laipo hinyau ka bible ko ong kite ki daya tho kila ong hau hangno ko trai u teu lo ong kat shaba ka met ka don hang ta ken kinya lang ki pukni upukni ubam ya ka do yap la ni ka met yap ka bamut kan don ka jing penjot hakisngi bau jisu un wan om ko ba hikai kini nong hikai ka jingrong no ba jarjar bau blai un sa biang sado hinyau snem ban pen im biang ya ki ban ailat ni ki briwan kelak bang bur em u blai ka bible ko ong ba haka klimat bau blai un wan kan don ka jing penjot ya ki baman de kumta ni haban kindit om ban shania ya ka jing hikai chapang ka jingrong no ba jarjar namar ka penbakla ya ki babon ki breu ka bible ko ong haka sngi ba jisu unwan ki pukni kinya lumlang ban bam ya ka met yap jong kita ki badang sa ya ka ne la ban pensisha na ka kitab jing pen pau kala na ba khat khandai khat nyau bat khat pra ka khan ka ong gum ne ban ngali ia u wei u angel u ba yeng haka sngi bat ula perta da ka kten ba jam u da ong hakita ki sim barok ki ba her hapdeng ka sun to ale to pin ya lang shaka jing khawai made ka ba crowd jong ublay knama pin yo bam ya ka do jong ki sem ya ka do jong ki rangba shi hajar ba ya ka do ki ba klain ba ter hang ne ka pen i ba ondo jisu un wan kan don ka jing pen jot shisendon am don por shu ban kala ka ba mun kolok ka bible ka kran shai ba on pen yap
ya ki baman haka jingwan ba arsin jong jisu bakin sha no ki ba bakin yo bakin yo ya kalat dan kelak mut leng ha kita ki por jong jing jar kum ta kum ba hikai kini kino hikai jong ka jingrong no ba jar shibon ki kristan ki ba shisha ki ba sha syukur da kan ka jing hikai jingrong no ba jar kidai ki kristan ki ba shisha yo jisu hanrai perlo ban light na ka jing sha syukur ngidai ban pule ya ka bible jongi ban pengkrek ya ka jing wan jong jisu kat bakal lat kadang dan usaitan usingker ho upunan kam da ki buat sianti jong uban syukur ya ki wat ya ki bala jed jong ublai ya pi ki ba ya ublai hanrai ya la se pi ngai ya ka jing hikai menshwa hanrai ngakwa ya pi ban tip ya ka jing shisha jong ublai ngitip dan shibon ki kristan ki ba shisha ya ublai but kila syaya lambaklah hakana ka jihika jingrong no bajar bayo le sementa hawa pi asngau ya ka kubor pisngau bitar la ni pisngau lengo hanrai wasngau bitar wasngau lengo pun yangi pangin ai pi ka jing batai ka basyai na ka ktin ka jong ublai longkom kinong birya haba pi pule le ni snap yo snau ya no kubor shem ya ka ktin jong ublai hakiti jong pi but kumbau polo ang ki kam ki apostol khat nyau kalau nong khat wei u komen ya kinong birya uang yit bha ya ki jing tho kum kinong birya yit bha ya ki jing tho la ki ne ki ai ro ki la long kum ta ne kat bang hikai ya ni jing hikai baka jing rong no ka de ka jing hikai ka jing rong no ba jar ka de ka jing hikai ka bakla mentah wat ngap ya nga hanai pe ya ka tin jong ublai pe ya ki dekat ke bangala ai barok silenter bat pule blia na ka tin jong ublai hatu ka scam nong rim ne ha ka tin jong ublai bat shimro ya ka jing hikai jong kini kinong hikai jong ka jing rong no ba jar pule ya kina ka tin jong ublai pen syang nong rim ya ki ba pin syam ba ki yalam bakla sha ka jing pen hanre kin yalam sha ka jing pen yap sachisin pengkre naba jisu ong naba kumta pin piro tu long ki bala kloy naba hakapor ba pimmut uwan ukon ubreu barka jingwan jong u kamdei ka bare dan ka ba charchar hanrai ka ka jingwan ka ba kishkor barok kinyo sngau ki kmat barok kinyo ka jingwan hakaburam ka jingwan ban aya ka bainong jong ki breu bara pengkre ka ba kapor kadang sya ublai ku pi amen